U MLA keseng Kongres na umsning u Dr. Celestine Lingdo ulakin tho ya ka jingbamla ban pensyai keseng Voice of the People's Party halor ka jingdon kam ban penkala ya ka reservation policy. Haba penpau ha ka jingelang man penlong dagan ni keseng san perthai ha umsning Ribhoi district ha ka sibaar u Dr. Lingdo ulayai ban halor ka jingdon kam ban sngotu halor ka jingtmu ban yakren na ka benta ban penkala ya ka reservation policy. U Dr. Lingdo ulapan pau ya ka jingbom suya hap halor ka jingsha tangan da unong yalam ka seng VPP bat uba longru MLA ka nongkrem uba Arden Basaya moj ka balakut klem ka jingpen syai na ka VPP. Bangin ya syai ngaru ngakersan ya ka jing review ya ka naik ka polisi ngan saya kendu ikirang ba syirong ngan saya kendu ikiseng balang tambangan nom sa tangan mo nga tengan nom nyale rada ka jing syak tengan bat ngaku laru ba ngan nom hala surok ladang adun kam ban keren ngan khot meeting tu mga khot ipi ban yasai ladang adun kam ke jing erap jom kiseng balang ngan khot iki bangin yasai kira mak snong bangin yasai ban ong kane ka clause F jom ke office memorandum ka ong ki kam ki balai hari boy de ban yo swa ki nong boy. Ka State Commission for Protection